ye ke revival ki bangle yo diang na ka khat ke jing isnei ke jome ke bamel ai hingi ke jing trei ke jong man sim bakhu u jome ha ka rukum ka bakham phla bat ka bakham khlanbor troy ngi de kermen bamen nyai kerhu pat ingi sesin lingba jong kani ka pating kani ka por ka bangidan menta bat ki por ki banwan hoi bakanum kutang hapo ki khandiat sngi ndrei bangin mat ikani ka jing penthamai mun sim bakhu jome lemba ki sngi ki por ki banwan kum ka balang hi pada try kani ka por shua bangin yo banyak sikmat kani ka jing syakri ki jong ni yame to isnei ban kerkhui kani ka jing seng ka jongi naru ka basdang ka jongka hadu ka bawai ka jongka to da kerkhui ki nongi simbenta I wei pe wei kan ran bangin mat ya ki jing kerkhu ki jongme ka jing penthamai ka jongme kerkhu ya ki syakri ki jongme ha ki bentala la ka jong bat khamtam ya ka ktien ka jongme ka bau I pastor syakri jongme ban sami ktin jongme inda yo ya ka jing pen kubor ba ka jing pen sne ka jongme bakan long ka jing kerkhu ingi ku mupat lang u jongme to sngo ku pa kini ki jing kerpat ki jongi ngapa ni kini baro ha ka kerting ka bathiang tom ka jong try but nong penim be jongi u Jesus Christ amen ting in rwai pan ya ka jing rwai ka ba arspa khandai fusan na ka bathamai ka jing rwai ka ba arspa khandai fusan don hapodeng kiding martel ubabit bangan khenkor ya kamar pathai te menta ile se ban khamkor khublai ka sngi baun pau hanga khlamka ka jingruai ka ba arspa khandai fusan na ka bathamai bathadien bangila de ruai ka ni ka jingruai ngan kerpat ye wei na ki rangba balang jong ka balang I Mr. K tariang bain pen puli ka ktien ka jong blai hapeng jongi bat ru ban duai Don hapo engki ding martel ubabin bangan kenkor ya kamar bertete menta ile sipan kamkor kublai kaski baon pau hanga klemka baon pau hanga klemka kerteng chong ulong tiêu saron de bat sao itenat ukamna yashi peu hajar nakimar bacu yai be aban komi halu jisu jilomdo halu jisu jilomdo ngan bepan bat kiblai tala Bacusiem hakaperte ban yaper yang baru
jing le no e aban jengi non haka i jong u non haka i jong u. Jadi ni kapor shaw bangin yo ban yale lang shaw blay hakijing duai tungin shashkor ke i bakaktin ga jong blay ga don ban kren hapreng jongi hakum kani kapor bala pen song nongrim naga kita baar ki chronicle kalenong ba nyo de khot ka bakhat saw nanta na ki jing roi sam kalenong ga basan phuwei de khot shipo hodo khat ar na ki kam ki apostol kalenong ba khalai de khot ka ba ar puar naga kitab jong Jeremiah nong itu lupa ka lenong ka ar khandai dekot khatar hadu khatlai but nagi kam ki apostol ka lenong ka ar dekot ka basau pho ki ketien ki baong kum ne lada ki briu jonga ya ki ba la khot da ka kerteng jonga kin pinrit yala die bat kin duai bat kin wat ya ka khmat jonga bakin paino na kilenti bomman jongki kumtati ngan sngau na beneng bagan map ya ki pop jongki bat ngan penkhia ya kari jongki tu penlong ka donut ka bathamai hapo jonga auble bat tu pathamai ya ka mensim ka babet hapo jonga wat bread no yanga na khmat jongme but what shimno yalau mensim bakhut nanga tu ai pat hanga ya ka jingkemen ka jingpen im jongme but tu kershan yanga da ka mensim ka baklut ngala shem yo David ukon ujase ubriu ubakum ka donut jonga uban le ya ka mon jonga baro tu pin khot kerpat yanga but pin yo le banduai hanga ngaru ngan shashkor ya pi bat pinwat yanga bat pinshem ru yanga haba piwat yanga daka donut baro daki shibon kiwei pat kiktin ulapeni bat ulakuntu yaki udoong tu penim yaladi na kani kapateng benriu bakan riang tutu bleng kurku ya kajing puli bat kumjuru ya kajing shashkor ya kani kaktin ka ba im bat ka shisha ka jong te kani ka por ngin lilang sublay ha kajing duai ko pa jingi bahabeneng sa shin ko try lingba jong kani no phai jong kani sngi Niwan pau khamat jome lingbau kun jome Jesus Christ ban aingo ime ko try. Mamesha so bahai ngi kum ki kun ke blas yus pa ki jome ko try bangin yo ban rung hakani ke yeng ke bakentang ke jome ko try. Hamangi don hakani ke yeng ke jome ko try yarap bangin ino shadin ya ki ai jong kani ke perthai. Sha ko try bo mun sim bakhuj bo mel ai ko lut halor jongi wei pat wei. Bon khila lut ya kani ka por ko try bangin yo sngo ngin snap ngin shashkor tang ke ai ka ba me kwa ngi bangin sngo bat ke ai ko try me kwa ngi bangin le kum kita ki brio ki bla sispa da ka dor ba ka snam ko jome ngidap da ka jing sngo ko try na ka banta kani ka tayo jong ka revival haba kum ki banget kum ki khon ki jome ko try ngi yo pen thamai pat yala dia sa sin haka jing ya dei ka jongi shimet ban me ko try bat haka jing im kapaman ka sngi ka jongi hoi da shisha ngi dap da jing sngongu gi jing ku gi jongme yala ka balang ko try haka ba me pasyo
melapan i ko try bagin yo ban rung syakirim pe yin kristan ki jongi lingba kan ka tayo jong ka revival bagin thau thmai ko try ya ki men sim ki ba mong in thau thmai ko try ki pe yin kristan ki jongi ki ba don ha pring ki jing e jong ka jing im harukom ko try memla jit iki metip iki da ka kerteng memla pha e ka balang bagin rung ngadu ka sngi ka baning kong bagin nge scam ko try baki da shisha ki khubor ki baki shakri ki jongme ki layo ban sam hakito ki yeng ki rempe kristan kin long le shisha ko try ki ban thau thmai ki namanga tinga dong ka jinget ko try ha baki rempe kristan ki jongi ki long ki ba im ka balang ka jongme ko try kan yang rasong bat man mani tang yame bat ban le ru ya kamon ka jongme hoy ko try ling baki program ki ba pher ni layo ban pendap bat hakani ka por ngi don hakani ka revival sunday ko try ba me i ka donut ka jongi bangi trang ko try ban yosngo bangin podiang yo tam siam ba mela ai ku lo jai lor i wei pat i wei ko try bat kum ki banget ko try ba bhangi renget scam men thau thamai ningkong yangi bangi la ban long ru ka jingkul khu nam ta jong ki wei lingba ka ktien ka ba immat ka ba shisha ka jong me ko try hoy ko try bat scam ka jinget ka jongi hada ka ba kut ko try ba yarap ko try bangin long tik kum lom sian ba kan jaman siam rumla ban penki dano rei ko try ba ban yang scam haga jinget ko jong me ko try hoy ko try ko matrang o kerang ik ki ba em yarap ko try ba mingi kum ki brio kum ki khon ki bla sius pa ki jong me ko try ai man ki donut na ka jingem ki jongi kita ki ki ba em kin tot ko try ba bangin la ban long ko try ki brio ki ba yele ya ka mon ko jong me ko try hoy ko try ba ayu ngin ong ngidap de tang de jing sngongo habangi phai dien ko try ka jingem ki jongi Henry ko try kum ki brio pat bon sien ngidap ko try ba bang yo i ya ki e ki baja ha ka ri ki jongi habang yo i ke e ko try ka baja ya kalawei jo ki khon samla ki jongi ko try ba Henry ko try nge scam ha me ko try wala hapren ki jingduna hapren ki jing e hapren ki jingele ki bangi ngi sham rengi tip ko try ba me te melong blei bum jukla ko try bat ha me ka don ko try ka jingkerman ya kita ki babat scam me ka jinget ka jongki hado ko bakut Kumta ko try ni da aingo bang yo blay ba kamami blay ba im blay ba shisha ba blay ba dap tang ka jing iet ka jing snai hadu memel IT la khon bala khamar we jom jisu ko try ban wan sheng ni ka pathai ban shayap halo ding pna halo lum kalbari nam ta ki pop ki jongi ban hoy ka snam ka jong ba mi hang ta ko try ka ko soi wat shadu ki ni ri lum khasi jongi hadu ki ni ki por ko try ban pen im pat ni ki brio ban pen phai di ni ko try na ka pop ko try nama kum ka jingkular juga ketien ka jome ko try ladang inget hami ko try bang inget hami ko try jisu ngitip amdan pat kawai kalenti ko try ditang lingba jongme mangiso ban ai ngoru ba jingmi pat ka jongme ka sngi ka balai ko try kai hangi pat ka jingkular juga jing impam jukut kumta ko try habangi wan hakani ka janmet habangi wan hakani ka yeng ka bagentang ka jome sngom thu yarap ingi ko try bang sngom thu e kata ka jing shisha bamdan pat kawai kalenti inum laban poiso blade lam dangi yat lingba jongme ko try jisu me melong kalenti ka jingim nak benta jongi unta ko try ba haba ni don ha ni ka yeng ka bagantang ka jome ko try yarap ko try ba bangin pediang yame de ka donut jong ka jis ngorit yarap ko try ngin pediang yame ko try de ka men sim ba klem me ko try jisu ngim long e ba klem me nginom la bande e unta ko khu ingi ko try don ringkat ba ni ka por Kapa kentang, yarap musim jomen kila lu dapeng jengi wei bandang kerku yala ka balang ko try kerku kinong ilam jongka nero kita men besan ki pastor kita khat jong ti balang ko try jingseng kan thai jingseng samla jingseng kena ki ba pher ha ka bental la ka jong idon bat penim yala pai lang rasus pa jome ai ka balang ko jongi ka balang ko ko try ba ka bu yame haswa jong ki baro kerku ko try ba ni ka poru melawan lam ilo jong shakri hoy ko try ngiring scam ki jingpen kre ki long ki jong u kum ubrio re ki jingpen janai kan wan ka khet ka jing snei ka jong benar kami kum tendang jing sawa ko try kenapa mangi baro ki badan ha ka yeng ka bentang ka jong ngin ni thli na ka yeng re ko try in your snow ke ba me don man kren ling ba shakri wi jong me na hi ka met ka ko kya nang ye pendan kam ye iling ba ki por ki wan wan ko try hoy ai ka ktien ka bau shakri jong men sapla preng jongi kan dia jakah ki donor ki men sim habang imi nang ningin pendan kam padeka kum ka atiar kum ka wailam
haga jingim ka ban musing nginum kut ko trai tang chio sngo ya ka ringin pan kamru ya ka ban ngin le ru kat kum kaman ka jongka kum ta ko trai ba ka ni ka por ni pan ni wat bangi tiet ko trai ba namang ka trai tang ki jong ni te ni kong engi wat yo mun siem u jong mi haga jingim ka jongi ko trai ba kum ta ko trai shimti ka ni ka por ka barang sa dan kat berkan aru ki baro kin long kat kum ki punya bestar ke jowi dakwa weng no try ya kita ki jingduna ki ba masham ki jingim ki ba man ka sngi ki jongi ba bonsin ko try ni pe sosi ka man ka jongme de ki bangi le ka tip bar ka tip kum jo ya kini baro hinga bu ngapan bang ka kepat haga kerteng ka badon bor tam ka kerteng ka bathiang tam baka kerteng hi ka bom ju sajop ka jong try ba nong pun im jongi Jesus Christ belong ju menen menta bat shadoki arta bom jukut ru amen. Boleh sibun ni ba kita reng i bala pen pulih ka tin ka jong boleh pen jongi ba duai ru ngit scam boleh la yo smoi ki jing kerpat jubam ya kiru te agani ka por ngin yo smoi ki jing pen bana ki kam jong ka balang ki jing pen bana ka jasangan thai ka long tang suai ki ni jiseng pat inong kran ilong kong bok lang 1 ha ka jaseng hindi service ha pen thorm khra la sibet akapor sawiji inong kran ilong master Everton khar kongor ki jaseng dong ha kapor saw siteng ha ka dong lum siap mi ni ka jaseng kalong yeng ji master Paul Sawian inong kran ilong master W Simli ha ka jaseng dong pedeng ka jaseng kalong yeng ji Mrs Merialda Kharkongor inong kran ilong master Tilengdo ha ka jaseng dong lum siap sepni ka jaseng kalong yeng ji Mrs Sylvia Nadon inong kran ilong teman besan HW Tham Pasai ka sni kata lai tarik kandon ka jaseng duai sedang benai ban puli na ka ktien ublei ba duai ilong Miss Mercy Molong ban inong duai hadian ilong Mrs Rita Warjri ha ka miet balang kata santarik nginyo sngow ya ka subject uba kenja mensim uwat ban yaimut berai yaki ki bahneng pensyong nong rem na ka siti sekinong kolosai nong ka lai ka dekhot ka ningkong bat baar la penkha na ka tim ka jingem ba kenja mensim ban puli na ka ktien ublei ba duai dai master tarsot khar thangmau inong kra ni ka subject inong master OJ Rentetiang ka Bible study jong ka balang kan long ha ka singitho dieng hangni hayeng mani ha ka por nyowaji komba julong ha ka si sa jan kata pratarek ha ka jaseng duai mis sa jan ban puli na ka ktien ka jong blai inong i miss pau kemen doloi ban inong duai hadien inong i Mrs Misilda nong si inong ya thu khana ka ni ka si trai ban wan kata ka khandai tarek ha ka jaseng ka ba shibiji inong i master TS Wanwar ka program jong ka Junior Christian Endeavor Society ha ka ni ka sni tribe 1 ka jaseng ka long ha ka por nyo baje men step ha lang karding inong kran ilong iteman basan FM Carson Tiu hang ni hayang mani inong kran ilong teman basan HW Tham tiki don skin ki kam ya ka ba nakaliang jong ka jaseng samla si union chilong rilom presbytery
kala pentip kumne ka baningkong ka jaseng samla si Union Shillong Rilum Presbytery kan penlong ya ka Food Fest Councils of Work hakan reutorik Agos kabadika sngi palai nadu kapor sipo waje mestep ha All Saint Cathedral Hall na kabantaban penmi pon ya ka jingtai ya ka building bathamai jong ka school mairong he UP bat LP school ka baar pan ka jaseng samla Shillong Rilum ka jaseng samla si Union Shillong Rilum Presbytery ka juai ya kanika educational award ki khon samla ki bahapo jong ka presbytery te na kabanta kani lakarpat ekituki khon samla ki badang supas ya kanika class 10 ki badang sudap yo result dang khandiat banai banta ki bayo khandai pho percent seneng ki sobhaban ay ki makshid jongki hai general secretary jongka Senior Christian Endeavor Society jongi hangni halum siap kata imes pardonable maulong nakabanta banyo banle pan yaki badan kam banginyo ban pha saka jaseng samlas Union Shillong Rilum Presbytery kijing aingo ki bangilalum haka arpun reutorek jong upanai jul Lementa pan ngin yo banya sakri lang yo ble lemba ki jing ai jungi saka kam ke jong u te kan kerpat iki oses bikin pediang ini jing ai ngu bar ka jo ko poru ngin yo ya ka jing roi kerpang ke special number na ki khun sama jong ka balang ke senior society jong ka balang dengan kerpat iki bikin ai ke jing roi jong ki Hakejuk kapor kat benang pediang yi jing aingu. Bad hadin bangila da pediang yi jing aingu ngan kerpat i wei ni teman besan jungi teman besan W1 sweat by in duai bat penkentang ya ki jing aingu.
Tengini lam hublai ki jeng dwai. Kupa jengi babneng idam ki slajat ki bukhut ki bekentang ki jama kupa. Nyaingu iman markini kupor ko mesha ini kum ki khon ki jama bat kum ka balang ko trai. Bagin yo ban senglang keteng ki jama ko trai. Ban mani ma ban shakri ma ko trai. Bat ban ngap ikhtin ki jama. O nyaingu ima bakat ni lumlangi limagani kupor kupa chishat trai kum ki khon jama kum shibentan na kijing mani bat kijing shakri kijing ima kupa niwan ra igini kijing ai kijing shika kam kijama ki long ku trai na kijing kerku ki bakrau kupa memlethe ki yeng ki sam kijing kupa ye bat ablaying itwai pamemen isnai ban shimiki kerku ki penkentang ki ku trai krang baski benta ki kum ka balang ni ban penan kam ki kalau sisa namta ban pen kraw ke kerteng ke joma bad kupa ban pen yar ke hima ke joma lebi e ni bagani ko por ko try ni wan ban bukti yu shakri joma ko pa pastor ban sa ai ke kubor ke ktien joma li bagani ke janmi ko pa shimil yung shakri ko pa ban sle u mun sim joma ko pa ban shat bor yu bat pen kup yu de ko bor ke joma hi baila ban phla ke ktien joma ko pa bat ktien joma ai kan mi de ko bor ke joma ko pa kan yo jaka ki do no bat ki man sim ki jeng ko pa kam gin yo ko pa ek khubor ji ko tien jema ka ban pen thma shi shai ni ko pa mar bi ang not ban yo ek ban mat ko pa sahi sin pat ek revival ke joma ko pa ek jing pen thma ki joma ha ki do no bat ki man sim jingi ha ki yeng ki sam ki jeng ko pa ha ki emlang ka salang ko jingi bat ha ka jong ko balang hiru ko pa shi sha try ko mangira khi ki sin ki revival sunday ablay tuwan iingi ko pa tuwan jungo ingi but to the pentmai ingi ko pa bangin mat shisai ke jing pentmai ke jama ko pa kam ge aban long ki jing thau ki pentmai ko pa ki ban im kat kum kaman ke jama ko pa but ki ban mani me ban shakri me but ban sakhi me shiki wai pat kapor berang sa borong ai ti me ko pa ting jong jisngi dwai amen. Yang penpau ya kejing sungu ya ke senior society jong ke balang ki samla jong ke balang ki bala ai hingi ke kejing ruai kedai kejing ruai ke berengkat bat kejing duai bo mensim bakhu un trei po jongi un yai trei namar ke revival ke basisa kedai bu yai trei ke baman kesngi ndai tang sipor si tang kawai ke pateng kawai drain man kesngi berkalong ke jingruai ke badai por bahbangi imat ya ke revival ha ke jing im jongi simat kumbala ruai mentan in mat ya ke ni ha ke baman kesngi tu brain kerkhui phi ha ke jing sakri ke jong phi ke bau ai phi lemba kisur jingruai ke ba phi ruai na ke benta ban penrem bat ban yate ya ke jinglong men sim kum ka balang na ka por si ka por bat rengkat ru haki wei ki benta jong ke jing im jong phi baro tementang i ya poipat si ka wei ke benta jong ni ke jing seng ke jongi bat ni don pring jongi i reverend opi pathau ibang ngit babun pring jongi ke be don po ke long rilom presbytery nila itu bahaya idai pastor in charge jong ke balang jeo ke bahab apa ke jeo district i pastor ila juwan nyerap ingi mensua banwan sam ke ketien ke bakhut jong blai ngangam kenmau syu menoi lepen kenmau yang ngam tan deh kapor menginang senai ke yang meni ngidam ngimpat don penlong jeseng hang ni haga yang mani ke batmai ni jrong te i pastor i lawan bat i pajung i bat i kurim jung i haga ni kapor ni senran lang ingi ting ai khublai ru i phi i pa bat i kurim jung i pastor ki badai wan ya ka ban dan rengkat bat ngi haga ni ke jing senglang
Ublay kerkhui fi pastor bah pedeng kijing ya kendu hakini kisngi naga kijing ke ba fi kendu ndrei ulai bor ya fi ba finwan ban sim ya kene ke benta ya ke ban sam ya ke ketien ke jong ublay pedeng jongi ke khubor ke ba deh hakini kisngi ke ba kerpang ke revival Sunday ke ba ngi ap khami biang sesien pat bo bleun nyai penthmai yangi ko mo pait lang ujong u baka balang kejong u kanong kaba im banyai sakhi ka kerteng kejong trai Jisu bat kibala ru ban im ya kejing im kaba pen sengu bhayu blei de igi benta ki badang sa ngada kerpat i pastor bin sengu bha kono bai kwa ban yetho pedang jongi in sengu lai loin ya kaban pen sengu pedang jongi ya ke igi bai don ban kren nakaliang jongi Disua bangin yo snow yaka kubor nai pastor upi pathau nginyerwai langi ke jingruai ke basaus pa sahusan naga batmai saus pa sahusan lam yanga atrai Jehova pilgrim lingba ke perthai ngangat lot mametu aibor tin yanga dekti snai kat bangai im the athe la jingai ei Baru lightly gitu kan, pada din kata i pastor in saai ke khubor ke jongi. Lam yang atrai Jehovah pilgrim leng maka pertei ngangat lon amitu aibor ten yang takti Kat pangaim te ate lajing ai kat pangaim te ate lajing ai nganti ka kajing em leilengan sliang shu ai ngan pam namana gospel patnuku kajing emru kan pangaim kat pangaim ngan ngan sliang shu kan pangaim kan pangaim ngan ngan sliang shu Andapoi arut wa Jordan jing shepting what I can wan ling ba jing at ilung itrem Jesuan mami pantan Hallelujah
Hallelujah. Chiều năm lòng hari kanan. Hallelujah. Hallelujah. Chiều năm lòng hari kanan. Yan pendam kamat jong beli jing tuai ini tuai. Au beli berkupa jong ipa beneng. Ngai ngu me lembaga ni kajan bi joni sungi. Kabangila bandon kumni ken ko trai ken ka yeng ka bakentang ka jome. Ngai ngu en ko trai namar bomme melong beli ujungi melong trai ujungi. Ngai ngu en ko trai namar bomme melang syangi bangindon ken ka yeng ka bakentang ka jome. Ya kabangin yo ban syakri ban mani ban pen krav ban brom ka katieng. Ya ka kerteng ka bakut ka jome. Bat kham kerbang mani yo sngo bat syashkor ka katien ka jome. Au belai buk pa jwa beneng ngai ngu namar bomme melapan pawi ka jundon kat ka jome duduk basdang jong ni jing syakri. Tak ada kan ika kelemat ka pementa ken ko trai bomme me penyeng yelo jong syakri jome na kan ika jaka ka bakentang. Ban pen sngo i ka jing shisha jong ka katien ka jome. Meyo i hukum bau long ken ko trai. Pedeng kijing kenduk kijing syam ki babun, pedeng kijing pang kijing stom kijing thut kijing wet babun ken ko trai. Ringai ngo ken ko trai bomme melalong ka bor ka jerap yu. Ulah ken ko trai ban yeng na ken ka jaka ken ka janmien. Ban ngai twai ken ko trai ka bomme men pen kentang ban pen sleu de lo jong mun sim khu jame. Baka wei poi ka kentien ban mino na ka shintur ka jong u kan long ka khubor ka jome na kam ta jong ilang i wei poi. O syakri jome unlong tangu tendong ban pen sawai ka jing shisha jong ka ktien ka jome. Ban bangin yo sngo ka sur ka jome hi. Ka bakaran na pereng jong i. Ngida ai ti ngida buti ken ko trai ken ka por barang sa mi. E kersyan bari ai bor lo jong syakri u jome hi. Na begini baro ngapa na ka kerteng u Jesu. Amen. Itemen besan iba ilam ya ken ka jing syakri ka jong i lembah ken ka janmi jong ni ka sngi. Hakabang yo ban rakhi ya ken ka revival Sunday kum ka balang. Ki wei pat kinong syarai jong ka balang ki khot jong ka komti balang. Lemrekat na kamta jong pi ki parbengej baro. Ki bala benedon ha kini ka janmien. Aingu e ublei bu pela yanga wangan shimi kini ka benta ban ya sami ka ktien ke jong u. Lembah kini ka janmien ban ai kublei ka balang. Ka bala ibet ban ai hangai kini ka benta ban yo ban sami ka ktien ke jong u. Lembah kini ka janmien ban ai kublei na kamta jong pi wei pe baro. Ha ka kerteng ka thiang tam bat badon bortam ka jong trai ban nong pen im jungi u Jesu Christ. Hoi menen ka sungi ngalade ban ya kendu ya kawai ka jing kendu haga jing im ka jonga berkata kalong ba marsen ki mestap ngalaur bat marsen ur ngalakan mau ya ka balang presbyterian lum siap namar bang haban keren haga ni ka sungi bat kala penting ya nga namar bang ting yo ngamla banuhan namar bang ngasngap ya ka jing ur ka kejat ngasungu kala khamsitom bat hadu ka ni ka kelmar ka bemtaru ngampat dala ban yat bah bat ngatwai boble un kershan ai bor bat kan mau le menga ga jing dwai ga jofi o lembah kini kita yoru ki babun ga jing jerho kawan ri aingu yu boble la dorkan ngalak ban pendap lo di program kumbadai ban pendap aingu boble shimle eno enga tat hadu kani ka kelmar ka bamta ban ngai dwai boble ru nang ai kerku kani ka por jong ga jing syakri msan kubele shibu na kamta ki kentien pen itu bat kentien pediang ki jongpi ban ngangai bau belai no yeker kui la ka jong ka balang hagani ka jaka ki parwangai baro la ong ba hakawi ka sngi la don laingut si parlong wei udai unong hikai wei udai engineer but wei udai doctor ban habang ong kumta subha wanom sngui ei ki batre ye ka kam kum ki nong hikai la ni kum ki engineer la ni kum ki doctor ngashwa bani thu ya kani ka jingja la ni ka jing kandu jong kini ki laingut haba kilay syongkai paramaki ban kilay keren paramaki
Wei na padang jongki la ong. Ke ai ka ba ki kwa ba ki briu ken mau. Lani ke ai ba ki briu ken ong haga sngi ban lek on tap yaki. Haga sngi ban lek on tap yaki. Ke ai ba ki briu ken ong ki kwa ban tip ke ai ba ki briu ken ong nam da jongki. U engineer ong ngakwa ba haga sngi ka ban lek on tap yanga lani ngakwa ba ki briu ken yaro yanga pangalong engineer bobet ba ban design lani ban penwandur ya kanu benta kecong kejingtei kebangang laterai bat hakakam kebangang laterai ngakwa bagi beriu gende ya ro yang hadu kata-kata bat lu doktor ruang nakam ta jonga lada hakasingi bali on tap yang ngakwa bagi beriu kinong ba udai doktor bobet ban ai dawai bobet ban eksimen bat wa lairap bat belale bahai nga bat ngalayo e kejing kwat jingkia na kejing sumar kejong u bat unong hikai pan lo perkhan ho ula ban ong ba ki khna kin ong yang ba ngadei unong hikai bat tebet reha kata kapor wong ngati ngakwa ban yo snow yikini ki kentien pet udang im kata kadi kai ka sultanat nomor belai wong ngampat kwa ayap ngam kwa ban yap lada dei ban yap rumah pat kwa ayap wong ngakwa baki beriu kin ong ngapet ba udang im ki para bangit baro ke revival ke digajing pentemai ni gajing pen ke empat ban penyahat biang ni penterekam biang ya ke kabala yap ni kabala ne bat kabala sakun haju kata ga diga revival ban pen ke empat ya kabala yap kabala sakut bat kabala ne haju ban penyahat ban pen empat ya ka ki parang baro ke revival nakam ta jongi ki kristan kadai ka jingpen ke empat ya ka jinglong mensim ke jongi kabala ring terkhong bat kabala yap terkhong no da kabor mensim bakuat amda kedua-dua ipar kabor hendai da kabor ke jong mensim bakuat bat kerpang kumbalapen pau haka testament ka bathamai bakumnu balapen thamai bor yaki senran ke jong jisu haka kamra ha Jerusalem hoi kidan kiwi pat kibenta kibala ke New Testament kalayat hu ingi ki parbanget baro kata kadi ka revival na kamta jongi kajing pen ke empat ya kajing long mensim jongi kabala ring terkhong bat kabala yap terkhong no nakabor mensim bakuan kebenta na kaktian ka jong blay bangin ya pusan lang nga kani ka janmit kalong nakatu kabenta ka ba inong pulih sedang mene ilapan pulih bat kata kalong ar chronicle kalanong banyaw gerkhat kabakat saw lada ki briu jonga ya ki blak hot da ka kerteng jonga kin penret iladi bat kin duai bat kin wa dia ka khmat jonga bat kin phaino ne ki linti baman joki kumta tingan so na beneng bat ngan map iki pop jongki bat ngan pen khia e kari ka jongki ki par bagai baro kani kalong ger khot ka wei ne ki khot ki ba ni ju puli ba bat ka deiru ger khot ka baju ya slok ba ha ka por revival bat ka dei ka wei ne ki subject revival bat ngi laru ban ong ba ka dei ka khot bible revival kani namar balaju pendong kambha ya ka habadon jeseng revival lani haginu ginu jeseng kiba pelong bedai ban ka revival kini ki kentien kilong ki kentien kiba ublay ulakaran haus im Solomon hakapor kabala pen kentang ya ka temple badu ublay ulong haus Solomon ba ka jing bam ko ngu bat ka jing ele Persya ya ublay kawan lam ya ka jing bishar ya ki kun Israel kata ka di ka kubor ka ublay airu ya ki kun Israel limba Solomon ba ka jing bam ko ngu bat ka jing ele Persya ya ublay kawan lam ya ka jing bishar ya ki kun Israel bat susu ladang ipai sakani ka por bala tho ya kani ka bental ni kani ka kubor ka ublay ai Solomon ka deiru ka por ka badon ka jing suk kadairu kapor bakadon ka jinglong kawai kadairu kapor kabadon kerhai ka spa bat ngila banong lengba gini dikhot u belei u ai ka kubor kapor ba
ki em kumno ban em kapor ba ki em kapor jong jing sok kapor jong ke jing kemen kapor jong ke jing long kawai kapor jong ke jing kerhai ke spa blei wai gani ger khon ban ong ki khon Israel kumno fen em bar kini ki khon ki parbangi baro ki airu ya ke jing kular ba kita ki ba phai shublei na kita ki pom ki jong ki ba khon bat ki ba ya akalenti ki jong u ken mat ya ke jing penthamai bat ya ke jing dorringkan bat ke jing kerku ke jong blei hoa kini ki khot ki dei na kamta ki khon Israel henrei kini ki yai karan nakawai ka pateng benriu syakawai pan ba kita ki briu ki jong u lada ki wat ken shem bat mat ya ke jing kerku ke jing penthamai ya ke jing em ba ken jamet siam ki parbangai baro ka jing shisha kalong bangi terang ya ka revival ngangai umdon weru ubam terang ban yo ya ka revival nakaliang jopi ka balang pipelong ya ka ni ka tayo barastayo ka revival week namar ba terang ya ka revival nado ka presbytery ru ka terang ya ka revival ba ka pelong ya ka jeseng kenjeri jing duai ka bakut adu menen ka singi shimet ni terang ki revival bat kum ka balang ngai duai ngai terang ban yo ka revival ban syam bat ban mat bang sajisian ya ka jing pethamai ka jong umen siam hagi jing duai shimet ki jongi hagi jesang duai ka balang balem bagi program ba per ni ut ni yam hakmat jong blai banong trai sajisian ni kwah ban mat ya ka revival ublai un pa umen siam kuai hapadeng jongi namar bangi laring terkhong bat ngilayap staino hake jing long mensim ka jongi ki parbangi baro habangi phai sikini ki kentien ki belong kan nongrem kumnu bangi nyo diang ye ke revival nyo i ye ke jing shisap baka don ka borpat ka bakhang baka revival nginum yo mat ni baka revival kantrei kadon ka wipat kadon ka bor ka bakhang baka revival kanum terai kidon ki bor ki bele ban khang baka revival kanumwan katkum kini gar khot laring phai sikini gar khot don sauteli ki jinglong baka revival kam terai ningim yo man yaka kabangi dong kam ban pendo ngidong kam ban pendo yakini ki sauteli ki jinglong bat hagani ka janmi choni ka singin pe igini ki sauteli ki jinglong ki belong ka daw ba ka revival kanum terai lani manginum yo amat haga jing em ka jongi kabaning kong kalong kajing sarong habau blai u khot sya kajing pen ya ladia habau blai u khot sya kajing pen ya ladia kapen pau ba kadon kajing sarong kadon kajing sarong kadai ka pop ka bakrau bat kadai ka nie ken ha ka por ka jong Solomon apadeng kajing sok apadeng kajing kerhai ka spa bat kala banlong baki perkhat bakala biang kat ni kelala bat penyeng ye ka temple lala ban pen kentang ye ka temple kat ni kala biang bat kani kala pelong ye ki brio baki laban kelen ya ublai ara bengai baro ublai ai kani ka kubor ki kun Israel wong penret ya la dia marbo suthu bakajing sarong karungru hapo jongki namar bagi slow bakalabit kalabiang nadong sedong ka temple kilala ban penyeng nanta kalabit kalabiang nadong sedong baru belai wahai kani ka kubor ki parbangai baro kajing sarong kamut kajing ra ya la dia syajrong wat ban iben ye ki wei wat ban yale persya yau belai kajing sarong ka penlong yau briu ban ong ngamdon kam yau belai ngabiang bat ngatim khamba manga ya lade ban ye ka bau belai utip yang bat ngila ban ong ba kajing sarong ka kentiu yau briu kat ba un ong ru ya lade ba ulong u belai ba ngamdon kam yau tau belai ngabit ngabiang nadong sedong manga ki para bengit baro ngiim
hakabakum kani ka jing im baka jing sarong ka sensyar pi in em ya kani ka jing shisha baka ni ka perthai ka bangingi im kani ka pateng ka bangingi im ka sensyar ka jing sarong hau briu bat ka jing long ki briu i kumba ki ong ngim don kam yau blai le yu blai khamla manga ban yau blai ru ka jing im ki kam bat ki tin ki thu ya ka jing long ka jong briu bakim dong kam balai ka ba iting ka long bagani ka jing long ka yo ru ban rung haki balang ki jongi haki ni ki singi ki ba mentah bagani ka jing long kawan ra ki jing e ki babon haki balang bat ki lalong kum ka balang halau dikaya ka ba so sarong ha ka spa ka ba so sarong ha ka jing long ba bha ka jongka ka ba kaktin ka jong blai kong henry ka ni ka balang halau dikaya kamtip bakalong ka balalana kalong ka ba jenjar bha kalong ka ba duk ka ba matla bat ka ba lingkhuj bat ka ba blai un sa prino ya ka ladangi puli jing pen pau ka lenong ka ba lai ka khot ba khat saw du ar phuai ki par bangit baro ngi perkhat bangi biang ka ru kompenyan ngi perkhan ka biang ke jingmi ka don ka jing aingu ngi perkhan bagi khon jong ka balang kilabun ngila roy lut nadong shadong am don jing duna bat ngating yo ngi shania hakini bat ngi kelet ya ke jing emmen siam bat yo blai ubalong utrai bat ukli jong ka balang nga syapti yang ki para bangit baro ba yo kum ka balang kum ki balang ngi perkhat bala biang lut nadong shadong ki de khot jong ka balang ru ki biang o ngila nang roy ki nang san hagi benta baro am don jing duna shu yo bangi pai syakini ke jing klan ke jongi bat ngi kelet yo blai ubalong utrai baru kali jong ka balang ki para bangit baro ublai u isi baru ijli ya ke jing sarong ladangi pai su proverb ke lenong ban riu khot bakat riu dok khandai khan riu du basan ke yo thu ingi ya kan ke jing sha ba ublai u isi bat u ijli ya ke jing sarong ladangi pai syakini ki benta kalenong ba riu khot ba khan riu du khat khandai ka wei pui ka pok bala kadau ha kan ni kalenong ka kadau ba kadon lani kami na ka jinglong sarong ki par bangit baro u belai u de isi ba du ijli ya ka jing sarong padai namar kata u keren persya ya ka balang halau dikaya par ngala banong ru ula pan keren persyaru ya ka jing em ka jongi simet lada ka jing sarong ka don apo jongi kala ban longru bo keren persya iki balang ru lada don ka jing sarong aki balang ka jing sarong hi kawan ra tangi ka jing leran tang ka jing pensitom tang ka jing jon bat ka jing kelon ladangi puli proverb kelenong bakhat wei ker khot baar khan riu ker khot basan bat ker khot ka bakhat pra kajing sarong kawan rak tang kajing leran kawan rak tang kajing pensitom kawan rak tang kajing jon bat kajing kelan ki par bangit baro nga subu ka tuat ni teli ki bentang kumnung itip ba kajing sarong gadon hangi kabanikong kalong ba kajing sarong kam tere ban sngap ya kajing keren jong ki wei kata gari kajing long jong kajing sarong kabaar ba kajing sarong ka sultanat ban yathu tang ya ledi man la kapor kabalai kajing sarong kakwa tang kajing itu kakwa tang ye kajing itu kakwa tang ye kakerdan kakwa tang ye status ha kajing em ka joka kajing sarong kabasan kambut ye kajing beta kirul ki an hakmat jongka kim terikam namarba kasngau ledi baka khamlong hajrong ya baro kaban riu kajing sarong kaya ro eladi hakmat jong kiwei kata gadi kajing long jong kajing sarong kabanyo kajing sarong kadai kata ka syukran persyaben iki baro bat pen i bakhamla manga ban ya kajing mut ka PPI ka pra kanyo ben bat ki ben kiwei kata gadi kajing sarong nang ta ka bakhandai kajing sarong ka perkhatang ya lade kiwei kimat yam kimat du kimat dam tang balabiang mga labiang
Kata kali ke jing sarong ki par bangit baro ublay ukhot ingi siya ka jing penrit yala dia ublay ukhot ingi siya ka jing pendam yala ki khosiu hau ukhot ingi bangin berat ya kani ka maladi ka jongi hau banong ngamlong ai kalem mame banong akhmat jong blay banong ngamlong ai akhmat jong me hau blay Ipar bangit baro kajing sarong kanamla lani kanum sya bangin dem khosio hakmat jong blay habangi lanang bandem khosio hakmat jong blay ni berat ye kajing sarong ke jong ibaro bar banyu i kajing kraw ke jong blay bar bangin sya ha kajing lam ka jong ngaju sutenat habang perkhat ye kameri ke balong sipara bar kamartha Badu Lazarus. Kini briu kaba man bangi puli. Ia ke jia thuk khana ke jongka. Kalong ke briu ke susong baik haki kejat ke jong Jisu. Hawa Jisu wan haying jong karu kani ke song haki kejat jong Jisu. Haka sngi ke bala upara jongka ulak khano ngiui baka song haki kejat ke jong Jisu. Kadam ko siyo khmat jong Jisu. Ban pen pau batrai ngamlong i ate kalem mame ngamlong i kalem mame ngadong kam ye me au blay ngiken mau haga jelam ke jong ujona hanenebe usim bat kibriu ki jong u kila sya jing en hapreng ke jing sarong ke jong ki kila sya jing en bat kila penrit ye le hakamat jong blay ba em bat ubadan bor jona kalanong balai ger khat banikong hadu bapra ki par bangej barok ka jing em jong i shimet bat kum ki balang kapor kaladai yang isa sisian pat bani omat ya ke revival ke revival kadai kabangi ngin omat man lakasni ke jing trei ke jong mensi mo khu kadai kabangi nyo trei ban trei yang i man lakasni bat kabanong kam yang abat ingi kalong yo kum nur bo blai ling bau mensi mo khu jong dan apu jing em jing namar bakasin syar ke jing sarong hangi kapor kaladai yang abad ingi ladang isyam baka jing sarong ke sensar angin penderit ya ladai akhmat jong belai ubaran bor baka balak manga kabadon manga kamlong kam kraw bat kam don kam ya ublai henry ban yayu i baklem ublai ki eki baro ki long len elon sam kalenong basis pa arkunyo bat yones kalenong bakat san kerkot basan kalem ublay ki ay baro ki long len ay langit tau ya kayeng ka ba itanat langit tau ke empire ka ba kraw katnu ke jing em ka jongi lada ublay don na ka jing em ka jongi lada ka bor ka jong sim ku jong blay kam don na ka jing em ka jongi ke ay baro kalong ka balen ay lut baro kam don jing mot kam don jing mentoy ya ka jing em ka jongi ngi dong kam ya ka bor jong u ka ban pen thamai bat pen ko bor ingi bangin nang san ngin nang roy ha ka jing em shimat pada ka jing long jing em tabakin jam sim ke jongi larang ikwa ya ka revival kani ka nong shun lani kani ka ding pen kiang jong ka revival ka balong ka jing sarong ngi dong kam ban pendu ya ka na kan jing em jongi shimat bat jong kabalang kabar kajing bam duai ublay ukhot iki kun Israel banduai namar ba ublay i bahapeng ke perthai ke babet ke babiang kinom ken mau ban khot ya ublay ya kata kajing long jong ki kun Israel ublay ulayu i bon sien ya kata kajing long jong ki namar haba kila bet kila biang kim ken mau chu ban khot ya ublay bat kanihi kajing bom khot ka jong ki yo blai bon sien ki mat ya kajing rem ha kajing em ka jong ki par bangit baro bon sien ha pedeng ka suk kasan kaspa kajing sarong kawan ka penlong yo brio ban ong ngam don kam yo blai kumal omne ngam don kam ban khot kerpat yo blai habang ngam dong kam yo blai balai ngadong kam ban khot kerpat yu balai ngadang dong kam ban duai yu kajing bam duai kanam pelong yo brio ban ong kan pelong yo brio bon ong ublay
ulong ubang dongkam Henry kan ong banga kham dongkam yala dia kan ong bangam dongkam yau belai Henry ngakam dongkam yala dia balai ngan dongkam ban kerpap yau kajing bam duai kasyania haladi bat akabor kajongkahi bat kam tere ban syania hau belai bat utrai bat unong pedim jengi uji sukres bat ngila ban ong bak kajing bam duai kala dei lupa kading penkiang ka bakrau jong kajing wan ka revival namarba ka revival hi kawan lengba kajing duai kalong ka dongkam kanang baka revival kan tuoj hangi shimet wat haga balang bat dei nakata-kadao kay jese ka Shillong Rilum Presbytery ka pelong yu kenjeri jing duai ka sinat kadang pelong yu kenjeri jing duai tat hadu kani ka kelmat ka bamtaan amar basothu baka jing duai ka long ka badongkam baka revival kan tuoj haga jing shimet bat haga balang ki parbangai baro ka jing bam duai ka penpau ya kata ka jing dei ka bedekut no bat ka bayap no jong beriu ban ublei lada mangabat mangi ngim duai ka penpau bangi layap ha ka bakan jaman sim ka jongi bat kala dekut ka jing dei ka bajan ka jongi bat ublei ki parbangai baro ublei u khot yu Solomon bari ki kun Israel bakin duai kin khot kerpat yu ublei namar ulong ubadong kam tam hage jing im ka jongki bat kinam yo ya ka jeben namai limda ki duai hakabat jongo shisha ki parbunget baro ka jing duai ka long ka badong kam kumang lomtan hapadeng gani ka perthei hapadeng gani ka perthei ka bashim ba amdong kam ya ka kadai ka bor ka bakrau ka bangi penpau bangimla bangimla hak bangi petang shoblei uboong ngala kabangi duai ngi penparu Ahmad jongblei banong ngi ngimla andre me mela baru blei uong ngala fimla kajing duai kabam dei kum kajing duai bamja ngabadang don kunrit ayen ong kun to duai no amen su thau la dadap duai ngong pi duai no kumta ha duai jing duai hakmat jongki ya duai hakata kadur ba kilang yerit ya duai kudwet namar bal kila ko aban bam jano ka jing duai ka bam dei kum ba duai bamja Henry ban duai kum kita ki terang kum kita ki sliang ban yo e ko bor jong ka jing thamai da ka ba IT lut hau da ka ba pendem lut hau da ka ba berdat lut hau ban ong ngadon kam atrai ngadon kam yami ngadon kam tukerku kunong pendem par bengit baro kata ka ba shu IT lut ka ba shu pendem lut bar ka ba berat lut ba ngadon kam palat yami atrai lem dami mi kerku yanga par bengit baro Charles Finney wong baka jing duai ka penia so iki jing ja ki ba per ki ba lampat cha ka jing ki jong ka revival but Leonard Ravenhill stanat kini ki kentin jong Leonard Ravenhill wang kumni ka balang ka yap haki kho siu namar ba ka klem im haki kho siu ka balang ka yap haki kho siu namar ba ka klem im haki kho siu ki jongka ka balang ka yap namar ba ka klem im bandam banduai hakmat jong blai ki parbengai baro na lor ki kam ki babun hapo ka balang ka dei yengi kum ki balang ban im sngiru bandam ki khosio banduai kanang ba ka balang kan em hatu ki parbengai baro haga sngi ka bakhado ngim kwa banong ba pi em haga sngi bagi yeng hakmat jong ka jing bishar hakmat jong ublai ujongi bonong PM ki parbengai baro na shepting yo ba unong yengi kumboong ka balang asades ka bayo ika kubor ba padon ka kerteng ka ba em Henry palong ka bayap ching pen pau ka nong balai khat ban kong ka ktien ka jongblai ka yuthu ingi ba ujonau ai ka kubor ni ve ki prieu ki penret bat ki duai bat ka revival ka kia
Para bangit baru ladang i khot yo play da ka do nut ka ba khuj ka ba penrit ngin yo i ka revival ka ba ja bat ka ba shong e hangi bat ka ni ka shong e hangi shimet kum nu ka jing duai ha ka jing im ka jung i ka long ka ba lai ka jing bamwat yo play la khot iki banwat ya u banwat e ka khmat ka jong play ha ka nu ka dur la khot iki kun Israel bakin wat eka khmat ke chong ban wat eka jundar dekat pada eka jelam ke chong bat kan ni eka di ka jut nak kamta jong apa jong pi bangi dong kaman wat ya ka khmat ke chong undai ubah khmat e am ki we pat ka jinglong jongi ki briu ka long ba ka jing so bun sien ka khlan ka emotion ka khlan pha bat bun sien ni pai se ke jing snow ke jong i ban shau blai ban ya ka bang ni pai shau blai ni pai se ke jing snow ke jong i nang ta ni pai ru se ke jing start ka ba kenja pertai ka bang ngi don ban ya ka bang ni pai shau blai nang ta ni pai se ke spa ka bang ngi don ban se ke bang ni pai shau blai Bat ki jing e agi balang ki jungi kalong bangi wat ya ka revival henry ngim wat ya ublay ni wat ya ka revival henry ngim wat ya ublay ubalong mau ubala lani utenrai jong ka revival ngaken mau ya we usamla haga balang habang ila bu ya ka jeseng yalam ulafun sanga bulong pastor balai bapi kelembu ya ke jingrai prehmen sim tina kaliang jongi kum kabalang ila ya kelet ban bu ya katuan ya kata mana usnem gijubo rei tau samlau la berngam ya nga bapilong kum ta pilong kum ni parngah ka bakat du ngong ngiwan na du na yeng ki briu ki balar hem lupa am dalapoy hiyang mani ban haban penrem ya fi Kamdan jingmut lada finwan aying mani klem ke jingrahem banong yikitu ki kentien komboong haga jirwai sam ngalakamen habaki ong yang in lech saying jong trai ki para bangit baro agini ki singi ke jongi ki pamentan da ong bandon ke jirwai ke jeseng yalap lani da don ke jeseng revival kum kini ngi kemilinti bandon ki wei pan ki item hapo ka program ngi kalam kemilinti ngi watchwa ya ka khamat ka jong blai Baun tray la kalong bangin yo tang macurwai lang ilong tang bangin yo tang batpuli kaktien jong belai la kalong tang bangin yo tang banduai lani tang ban sap ya kaktien ka jong belai ublai haba udan un tray ka bor ka jong ban tamai ya ka jong im ka jong i ki par bangai baro ban wa de khmat jong de ka jing terang de ka jing sliang yu kam krau ban ke ka ba ula ban le ka jing trang bat ka jing sliang ya uswa ban ke ka ba ula ban le ya ka jing em ka jongi ni trang yu am ke ka ba un le ni trang yu am ke ka ba un le ndai bang ni trang shoi ke bun sa le ndai ni trang yu sliang kum ba trang bat sliang kai rang ikwa kum ta ka di ban long yang a ba di pi habang ni wan ya ka khmat ka jong blai ki par bangit baro ka ba ka long bun sien ku mangal ong mentan ni kham ai pori ka spa ni kham ai pori ka jingsta ni ai pori ka kerdan ni ka buram baki kham dong kam ban yo blai ubala ban kerku yang ni marka ktien ka jong blai ko ong rei pinwa chua ya ka himau blai bari ka hok chu ti ki baro on sa ai lang tam hafi par bangit baro ublay ai hangi ya ka kubor ka basay wat ya ka khmat ka jong blay finio priang ni ka revival wat ya ka revival henry wat ya ka khmat ka jong blay finio diang ya ka revival ngin haban yet ya la di shimet kap no ngi wat yo blay bat kap no ngi wat ya ka pertai kanihi kan jubam langin yo diang ne em ni ngim yo diang ya ka revival ka sau bat ka bakat do jing le ya ka pap
ublay uong paino nikelenti baman ki jongpi mar ublay uyoi baki kun Israel apor baki kishem ke jingye ki pai shoblay dalat mat ike jingsuk ki ya lem ringkat bat kapop upan kan mau yaki pai no nakalenti baman ke jongfi kapop kadai keten raiba ki par bangit baro bangin myo mat ya ka revival namar lada kapop kada napo jongi ka revival kanum la bantre apo jongi ki jingle jong kapop ki pen pai yo brio ban kwa ban trang ya ka revival kapop kanum yalam ingi bangin ong bangi kwa ya ka revival Henry kapop kan yalam hiyangi bangin kwa ban le e kapop kipar bangit baro kapop kapen kan reha yangi nak jing don ringkat ke jong play Isaiah kalenong masan kundai kat bahar nang ta kapop ka set ki skor ki jong play sam ka ban pra nru penri kat bakat pra bat arp kundai baraba kapop ka sencari ka be sya jengai ka revival marba kapop ka revival menumla ban ra ya haju ya kapop hi dei ban weng ban pendu haswa ba revival kan wan ki pop ki barit bat ki bakrau ki bapau bat ki bari dei ban pendu bread lut ya ki hai ki jan ki jong jisu namar ladangi plai ki pop jungi un map bat un pen khut ya kita ki jong bam hok ki jungi ong ka sithi ka bening kong yo anes ka lenong bening kong ka dekat bakandai lada lala ma bat balapan ku ini ngin yo ban man bat ya kebor ka jong men sim ku ka ban yarap ingi ban penyai ne ingi bat ban yai sno how blay bat ban yarap ingi bangila ban yo ka jing job halor kita ki pop baro ki bawan na ka jing em ka jongi ki par bangai baro ngakot ingi ka ni ka jan mi jong ni ka singi lada ki jing le jong ka pop kidang don Haka jing em ke jungi ublay uong yang abet ingi paino na kata kalenti baman ke jongpi paino na kita kipop ki badona po jongpi piperkan ba kita kipop ki ba pipile kilong amdan bayoi henry ublay ula banyui pila banong bakalong kabaret ngajukan mau ya katu kawe ke jing tuk kana bau kun wanra Yaulat naskul syayeh ukpa umai uong balay bapiwan ra bat pitu ya kani yau niulat nagiparlok ki jongpi ap ndang lawan la sya na jing trei ngan sa shimu tulat na jing trei bat ngan sa ay pi kabale ukun kadi kapop kabale ukpa kamdai kapop para mengit baro kanu kabang itu hi kadai hi kapop kabang itu na school ru ka kapop kabang itu na office ru ka kapop mla banong batu si tingka kam de kapop ka batu si keluar ka kapop para mengit baro kabaret ni ka bakraw kabari ni ka bapaw ka kapop para ka ni ka John mi choni ka singila dangi sungtu ba kapop ka dan hapo jungi ki jingle jong kapop ki dan hapo jungi kade yang abad ingin paino nakalenti kapop na mar kapop hi kanu man ra ka revival Ragan pendu ingi bangin man, ike revival. Ki para bangit baro abangi penrit ngi duai ngi wat ya khmat trai bat ngi pai ni ki pop jungi. Ublay un snow na beneng un map iki pop panun pen khia e kari bat ki khmat ken pej bat ki skor ken snow ye ki jing duai hakan ni ka jaka hakan ni ka temple. Ong ublay lada pila leh kunta. Lada pila penrit lada pila duai pilawat ya ka khamat pila pai ni kapop ngan snow na beneng ngan ma iki pop ki jongpi ngan ben khia ikari bat ngan yo snow iki jing duai ki jongpi ki ba pi duai ha ka ni ka temple ki par bangai baro hang ning yo i ka revival ka ba kraw ha ka jing yam shimet ka jongi ha ka ri ka jongi bat ha ka balang ini i ka revival ka ba kraw lada mangahabat mangi ngilanang ban penren ngilanang ban duai ngilanang ban wan ya ka khmat jui
บัดบางอิละนังบันพายเนาะได้กับปอบกระจงลองบาฮักเวกับปอร์ฮักเวกับยิงละดนกเวกับตอสขนาบัดกตากับตอสขนากละอายกจิงชักรีกับละสลัมพายกับตะกยิงเรกัดบัดังมีกิปอร์อุตาวตรายจงกยิงละเทียนเนาะดะกฮิตาร์บัดกิละสดังบันสะอาดเนาะดะกฮิตาร์บัดกตากับตอสขนากละสะริมเนาะกุนตาlawan kau ika jing pen benah bad loong ba hadin sitayong kan sawan ka jing kreat ka bakraw ha bad baki hitaru kinum terikam bad ngidong kam ban pen rem lani ban pen ban shim daki dieng ban kham thang ban kham pen rem ya ka yeng ka sem ka chopi utrai ru layo so ka ta ka jing pen benah labu no shadin ya ka ta ka hitan ula phai biang shagata ka athas khana ulah hot ikinuk pen kuy, ulah thang biang ia kata atas kana, bat kata atas kana, baru asyikata, kamju ai jing pen saat syur, Henry ha kata kesengi, abala pen kuy ya ka, kalau perhem ya ka yeng ibar kuy, amde syutang ya kata kamera badon atas kana, Henry kalau perhem lo ya ka yeng baro kuy, bat kalau ai ya ka jing saat ka jing hem, ya gitu hot baro, hapo jong kata ka yeng. Ya, kipar bangit baro, mangabat mangiru ngidong kam sa sisian pan. Ban perhem, iki atas kanagi jongi. Yo kalayap, yo kala laring, yo kala dap de kijaban, kala dong kam ke jimpen kuat sa sisian pan. Pada kani ka janmi joni ka singi, nasong kani ka singi ka babiang nakam ta jong ab jongi. Bangin ruai sa sisian mo blay, un pen thamai ingi. Temen sansya enga kani ka por. Mga khot ingi bangin ni ruai lang ikatu jing ruai ke basan spak handai puai tuan men siem bakoi hanga ban sai siem pat pitem san sha inga ban khot lang ingi baro adin bangin lada ban ruai ke ni ke jing ruai basan spak handai puai bangin ni let lang hamat jong blai hage jing duai bangin duai lang hage ni ke jan mit jong ni singi o blai sai siem pat un pen thamai ke jing em ke jing shiman bad un pen thamai ru ya ke balang un pen thamai ru ya ke ni ke ri ke jong ke bangi i Bangila sedang ban ring terkong, bangila yam terkong, hage jinglong mensiam ke jungi ban ngakar pa ka ni kapua, iba yalam ke jirwai, subha ban yalam ke ni ke jirwai tang sisien, pada dian kata, ngin saya lek lang khamat jong blai, hage jing tuai. Tuhan mensim aku jangan rung habuk kadonu jangan Tuhan kun pergi pop jangan Amen sembah kucing kular tuya selah pojongnya Tuhan chan borya Tuan dia lang khmat jong belai ke jing tuai. Au belai buk pa jing bab nang ai ngu e me ke ni ke jan mi choni ke sungi ke bangi la bandon ken ko trai ke ni ke yeng ke bakentang ke jome. Ngi ai ngu en ko trai namar ba mi pen ken mau ngi ken ko trai bangin pen rit ya la dia mi ken ko trai me pen ken mau ngi ken ko trai ban tuai me pen ken mau ngi ken ko trai ban wat e ka khmat ke jome. Wan me pen ken mau ngi ru ken ko trai bangin phai no ni ki pop ke jungi. Mi yo i wat me tip khambai ke jung em ke jungi shimet bar mi ken ko trai kat nu bang ya ban ngile ken ko trai ka mon ke jongi ban mi ken ko trai ka pop ka badana po jongi ken ko trai ka malong ka daw ba ka revival kam yo
ban benta ga jingem ga jungi bat try ga ni ga jan mi joni ga sui sai si sin da ni penrit yala dia khmat jongi ha khmat jomi kan ko try ni pendam ni penrit yala dia khmat jomi mar ni so thu ni dong kam ni ga revival kan ko try ga jingem ga jungi shiman ni dong kam ga bor ga jung sim ko jomi kan ko try bagan yo benta ga jingem ga jungi kan ko try bagan no miem kan ko try ki kum kibriu ki ba terkhong bat ki ba yap terkhong no en rai long kibriu ki ba em kan ko trai namar ha ka sngi jong ka jing khat ka jome kan ko trai nakani ka perthai ngi bar ka sngi jong ka jing bishar kan ko trai me pai changi kan ko trai langi long ne em ki ba em namar ngi thep kan ko trai dei tang ka bor ka jum sim jome kan ko trai ka bala ban pelong yi bangin yai em bangin yai pernai ngin yai jerngam kan ko trai halaka sngi kan ko trai bat au belai buk pa jome ngi duai kan ka jan mir la da mi shem kan kan ubam khuj apo jungi per khuj yangi kan ko trai sat yangi ka snam ka jame kan ko trai but ai ngin long ki bala khuj no ba mi men yo benta kan ko trai ban shong le ma bun sim ko jame ka jungi me jungi ngi da IT kan ko trai kan ka por ngi IT ngi we ha mi kan ko trai ngi IT kan ko por kan ko trai ka bangi la so ka tin ka jame ba ka tin ka jame kan yo benta ka jungi ban nga de duai kan ko trai ba shakri jame la ban so ka tin jame ba kan num long le no ai kan ko trai ndre kan dang ye long ka bor ngi ban ye pen kan mau ngi kan ko trai la ka sngi bangin num so sarong kan ko trai ban ye pen kan mau ngi bangin yai duai kan ko trai ban pen kan mau ngi bangin i wahat ya ka khmat gi jame ban pen kan mau ngi kan ko trai ba barbor nginum im nginum sa ka pop ka jungi kan ko trai ndre ya rap ngi kan ko trai bangin im haumen siem bangin yat ru daumen siem kan ko trai nginum pelip kan ko trai humen siem ko jame hapo jongi kan ko trai ngida IT kan ko trai kan ko por ko dang sa bari ka khubor ka tin ka jame tukar kulem no mame kan ko trai kini baro ngapan ka kerteng Jesu amen ublain kurku ublain agam ta ko borom ga jongu amen Ublay sibun pastor nagamenta ka khubor ka bafi Filapan sengu pedeng jungi hagani kano pai sengi. Kalong ka basyai bat kabayrap yengai phi bangin sengu thu. Kari Bible kamut ayu. Kembali le pastor lepan sengu. Kari Bible kamut bamangi ini no igijing sarong gijongi. Ringin penrit yel dia sesien pan hapo jong blay. Nginum ya chu hala ka jong ka jing snu biang bat kiwe ndre ngin duai ngin sedang biang ka jing im ka bangin duai ngin dem ko sio khmat jong blay na ka por si ka por ka jing im jongi khlam kut bat inum long shu ki breu ki balong prayerless mong kitin pareng ki ba khlam jing duai Ublay nirap ingiru bangin muat syu iki bahang ni ka perthai ndri kumba ka tin ka jong blay ko ngwat syai ka hima ka jong wadi ka hok jong kumta kumbala hukum ublay ha ka ni ka lenong ka banyo jong ka ar chronicle bangin wat ka khmat ka jong blay bat ka basau bangin no ya kata ka bangi Nijus ngutunat penyat lani ka badang bat ka badang te ingi ka pop pat ka jing bomman ublay ong la dakin no ya ka jing bomman jopi bat ban wat yo blay ban wan shu ban nyat ha kalenti ka hok ka jung bat ban penun bromi u te ka Bible ka jing pen im ka jung ka jing pen khi im ka jung kan sawan pat na peding jungi ublay ula keren yang ula keren yang ilang baro aku ni kapor to ublay na ibor yang bangin respond sekani ka jingkren ka jong ublay lembau syakri jong i pastor belapan sengawi ka ketin ka jong banang ni sekhamat ngin em ka jing em ka bapan sengaw bhai ublay ngin em ka jing em ka bakok ngo ya ka jing ilam man sim bakhuj ya ka jing em jongi ka baman ka sngi ublayon ka khuy fi pastor
namun tak ketien ke bakhuat ke jong u ke bapi pelapan sengau pedeng jongi ni snungu ye phi na ka banta ba phila sim ye ni ka banta na ru bangila khot ye phi ban sam ye ka ketien jong ble ha pedeng jongi ni ka sngi bat la ki la don ki jing tenju ye phi na ka dau jong ka ni ka jing ur rei ble aingu ula pen set bor ye phi phila banwan ban sim ye ka ni ka banta ban kran ru da ka bor ka jong u ha pedeng jongi ubleun kur khuru pastor ba phinang klanno nagani ka benta ka jing sitom bala ur menen ka sngi bon pen thamai bor digi tu khonmet ka jong phi baro hi ubleun kur khuru ya ka yeng ka sam jong phi ye lok i ki khun bat kamju ru ya ki kemi ki pa ju phi bat ki bayeng masam baro ban tu ubleun kur khuing ilang baro bangimi nagani ka jing seng bangin beteng ye ka banwat ye ka khmat jong u bat ban im ka jingim ka bapen sengub hai u na ka benta bantai ya ka buram ka jung u ka jingim jungi ban longru ka jingkar khu ya ki weipat ki paraman sim ki barang don kam ban mat ya ka jingi ka jong blai tengin panwai no ya ka jing seng ni ka por da ka bangin yerwai lang ka jing ruai ka basau spa sau pho na ka batmai ka jing ruai ka basau spa sau pho Tolam yang halenti hun hapodeng ki jing pensoi bun hapor ka jenjar bat jingma mensim babha yelam yang ngalong pilgrim bajingai na yeng ipa bat ngalaswai ngabe se yeng jongme kopa labun basyun yelam yang baro saut ligi khot ka jing ruai ka basaus pa sopho Bat hadian bagi ladap ruai kini kejing ruai. Ngan kerpat sesin yai pastor. Bain pelat yengi da kejing kerku bat penwai. Tulam yang alentihun Apo tengki jing ben soi bun Apo ta jenjar bat jing ma ben sim Babhaya lam yanga yalam tu yalam ben sim babha yalam tu yalam ben sim babha yalam Yalam, yalam, yang asyaying iba Haklau pasyur kei ngasyong Kisah jong Kajing yap ilong Halen dikut baben babha Syari jong biyalam yanga Yalam tu yalam en simbabha Yalam tu yalam en
sembah ya lam ya lam ya lam yang asyaying iba usoy dan bomban kajing tlon iwa ban ring syaga banjon ban la kistat yang aban pa ha den ihok ya lam yang ya lam tu ya lam en simbah ya lam tu ya lam en simbah ya lam ya lam ya lam yang asyaying iba ngalong pilgrim naje ngai ngaying ipapat ngala swai ngan be syaying jong me kuba labun basyun ya lam yang ya lam tu ya lam en simbah ya lam tu ya lam en simbah ya lam ya lam ya lam yang asyaying iba tungi wai hak bawai no jong ni gijing syakri gijing slok gijing lembah gani gajan min atura ai ba gijing it ba gijing me belai buk pa gajai ai gijing me belai buk hun lembah gijing slok gijing pechat bor gijing me belai mun sim kuin abi kini kilai ho belai kin yo benta gijing em gijing i wei pui lem rengkat bala gijing ka balang bar ki bangit gijing ka lem rengkat ba kitu baro ba syakri bar ki ba mani me hang ni ba klen pertai Nado mentaba syuruk bam cukur. Amen.